Ha ka Sngi bawan poi ka Presiden jong kari, ka Droupadi murmu, ha ka nongbah shillong, kata ha ka step jong ka khatngiah tarik kyllalynkot, ha shwa bakan wan poi, ki pulit pynïaid kali jong ka jylla, kila syrtap ha shilynter ka Surok jong ka nongbah shillong, bat ki thiañ, apa shillong. Haba pyrshang pynïaid swait ya ka jinglong jingman jong ka Surok, ki bynta jong ka shillong, la sakhi ba ki jaka ba jujur bha ka jing khapngiah, ni ka jingdheng kali, kum ha ki thiañ gari khana, rilabong point, Anjali pom, barik point, IGP, civil, bat ki we ki bynta, kum ha ki thiañ apa shillong, ha ki bynta jong ka shirpi lai mer point, hadu nyo mer, ki badai ki jaka ba jur bha ka jingdheng kali, hadu ka step jong ka khatngiah tarik, la sakhi ba ki tei ki Surok ki Kylluid, bat shim yu iya ki Surok bakin Dheng kali, kumbalong ha ki we ki Sngi. Ha ka tei ka jingyaid swait, la sakhi ru babon ki Dukan ba Shong Dei Madan, kim don satya ha ka tei ka Sngi, kam tam ha ki bynta jong ka civil, bat rilabong point.